Ai ku play piwe ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong Jesus Christ bo trai ujongi ka kten ka jong play ka don ya ka khubor ka bas ngotenat ha ka ni ka bor nam ta jong piwe ki bangat bat kum ju ru ki bompat ngat ka kten ka jong play ka ong suk uta ubriu balayo ban mapno ye ka jing palat ka jong bat balat telap no ong ka kten ka jong play la da people next stage ki nong rom kal nong wasaur khat ban nyo bat ka pra ka ong kum ni uda ong suk kita ki balayo mapno ye ka jing palat jong ki bat kibala yok telap no len ya ki pop jongki suk uta ubriu ba utrai un nyau shu ya ka pop hau kata ga dai ga ba ktin ga jong blai ka don ban pen sngo hop deng jonga pat jong pi ha ga ga por ka ktin ga jong blai ka ong hang tu suk kita kibala yok map no e ga jing palat jongki bat kibala yok telap no len ya ki pop jongki suk kita ki briu kibala yok ban map no e ki pop jongki ya ga jing palat jongki ubai ula map no e ki suk kita gibriu ketu dekat baprak ong suk uta ubriu ba utrai un nyau shu ya ka pop hau utrai unam ken mau shu ya ka pop utrai unam nyau shu ya ka pop ka e barok ka ba ngabat phingile suk kita gibriu ong ka tin gidong pai ki e kita gibriu ka bala yo ya ka jingmapan ki e kita gibriu ka yo ya ka jingmap de tang kita gibriu ki bala pediang ken nyau Jesus Christ gibriu ki bala shim ken ko jong jingmap des gibriu ki bala kala ka ba mut ka jing em jong ki briu ki bala rai ban but yo trai ka jing em jong ki kita ki de ki bala yo map ya kita ki jing palat ki jong ki bat ya ki pop ki jong ki ka kten ki jong blai ong suk ma pi ladang ilap dang yo Jesus Christ ka jing em jong ap jong pi suk ma pi ko ki para mensem hau trai suk ma pi lada pilap dang yo Jesus Christ ka jing em jong pi kata ka de ka ba kten ki jong blai ong de namar kata lada pimpat don yo Jesus Christ ka jing em jong pi ka don kam ye ka jing em jong ap jong pi ban pediang no yo trai ka jing em jong ap jong pi namar de utrai ke bala ban map ye na bata ki pop berkiram ki jong ap jong pi om dan manu bala ban map ye ki pop ki jong pi om dan manu bala ban sat khot na bata ki jing palat ki jong pi de tang u Jesus Christ bala utrai bar unong pen em jong ap jong pi bar budai u blai u ba em bar blai u shisha om dan senam belang om dan senang masi om dan senam merat jong no namar ka kten ki jong blai ka ong na ka stishi ki Hebrew kalenong ka ba shipau ka khot ka ba sao ka ong namar ka bomla ya ka snam ki masih kertong bat ki belang ban kitno ya ki pop ka bomla ya ka snam jo ki masih kertong bat ya ki belang ban kitno ya ki pop de namar kata de tang utrai ken ubala ban map na ki pop ni jing palat ki jong jopi namar ula ai dala ka jong ka snam ka jong ban yap halor jong ka ding pna na benta jong ab jong pi we po we banget de namar kata para syakri ladang impat dan yu Jesus ka jing em jong pi pedang yu trai ka jing em ka jong pi ba utrai ken un map no ya kita ki pop ni jing palat ki jong ab jong pi de tang kita ki brio ki bela pedang yu Jesus Christ ba de tang kita ki brio ki bela kala ka bamut ki bela rai ban but tang yu Jesus ki ban nget tang hok trai kita ken ki ba yo ban map na ban ta ki pop bat ki jing palat ki jong ki namar kata ka de ka ba ka tien ka jong blai ka don ban pen ken mau ha ka jing em ka jong ab ka jong pi bat ka tien ki jong blai ka ong ru na ki Hebrew ka lonong ka ba pra ka khot ka ba khat ar ka ong na ba ngan isne ye ka jing le bomman jong ki bat ya ki pop jong ki ngan om ken mau shu kaktin ki jong blai hang ne ka kran shai utrai udang isne na ban ta ki jing le bomman ki jong ab ki jong pi bat ya ki pop ki jong ab jong pi un ken mau shu henry ken mau lada nyem pat don pat yo Jesus Christ aga jing em ki jong ab ki jong pi ki pop ki jong ab ki jong pi ki dang sa aga jing em ki jong ab ki jong pi kim pat lip no nak pat ki jong trai utrai umpat la ban map ye kita ki pop ki jong pi namar dakas nam jogi blang dakas nam jogi masih kertong utrai ula kren shai haga kten ki jong uong baka bomla bagas nam jogi masih kertong lani ki blang ban map no ye ki pop hendai de tanggas nam ki jong Jesus Christ katakan ke ban map no ye ki pop de tanggas nam ki jong Jesus Christ ka bala ban sat khot ye pi wala da pi saw han kum gas nam utrai un penli ipi kat kayor amen kata ka de ka ba ka tien ka jong blai ka don ban kentu ha ka jing em ka jong ap de namar kata pedang yo Jesus Christ ka jing em jong pi ba pin yo ken ye ka jing map ka ba shisha kam dai ka jing map ka ba shisin shisnam kum ha ka por ka ba men shwa ki hab ban kenya shisin shisnam em henry pila yo ye ka jing map ka ba man la gas ni la da pila pedang yo trai namar uyap tang shisin pod un aya ka jing map par na bata ya barok kita ki banget hau dai namar kata para syakri la da pi don yu Jesus Christ ka jing em jong pi suk ma pi ka kten ki jong blai ong suk uta bala yo map no e ki jing palat ki jong badi ki pop ki jong ang ka kten ki jong blai dai namar kata la pi pat don yu Jesus Christ ka jing em jong pi pedang no wat pen slam namar ngis ngau tho ba ka por ki jong trai kala jan u blai dong ker khui pi u blai dong yo ko brom
Amen.